Na ka liang jong ka seng ngi ïohsngew ba ka don ka jingktah khyndiat haba ïadei bad ka kynshi Bangla. Ka don ka jingmistake na ka liang nga kum u Vice President jong ka HYC North West Khasi Hills District jong ngi, ba haba ïadei bad ka jingjia hangtei hapoh area Kynshi hangtei, ba la kum pynmih ïa ka kyrteng jong ka kynshi Bangla. Hynrei kam dei ha katei, ïa katei ka jingjia hapoh ka kynshi Bangla. Ka jingjia ka dei hapoh Kynshi Mawteijerong. Te nga kyrpad ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka kynshi Bangla ba kin sngew ei ei ïa ka jingbakla. Namar katei ka Kynshi area hangtei ba bun ba ki shnong teng teng, namar ha ka jingïajan ka don ha ka jingmistake, ha ka jingbakla jong ngi. Wat ïathuh ïa kine kiei kiei baroh, kane ka jingpynshai na ka liang jong ka seng. Bad sngew paidbah, nga kyrpad ïa phi ïa ka jingbakla itu khyndiat. Te baroh u briew um lah ban biang. Don hi hangne hangta ka jingbakla. Hynrei wat nym ïathuh ïa kita. Hynrei katei ka jaka ka jingjia hangtei hapoh Kynshi ka dei hapoh Kynshi Mawteijerong. Nga pynshai sha phi ki paidbah nongshong shnong jong ka Kynshi Bangla baroh kawei da kaba burom. Tang kine ki jingpynshai khyndiat. Khublei shibun. Khublei shi hajar nguh ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka Kynshi baroh kawei. Ngi pyntip sha phi na ka liang jong ka seng. Khublei shibun.